Hello dear viewers, bat ki para banget. Mentaka step makwa pan ai kawai ka jing kai fi kabadai syapang u mensim bakhut. Tika jing kai kan long hum ka jing kali ka wat ka title kan long ka jing kali ka jing pen baptis u mensim bakhut. Yani hatu pilai padiang mo ya ka jing pen baptis u mensim bakhut. Tingin ni pat. Hatu pilai pediang mo ya ka jing pen baptis u mensim bakhut men ba filangat tingin ya let naka ketien jong belai ba pinchai ba da sngap bahai kani hadu bakut bat pin sanga sosu hi dalali ayala di kat kemakni ketien jong belai ba pinyit hatu pilai pen baptis mo da u mensim bakhut to ngini let syaki kam ki apostol kal nang abakhat khandai katkhat ka baning kong hadu ka ban riu ngini pet hang ni ngini puli na ka tin jong blai sngap ba ki kam ki apostol kal nang ka bakhat khandai katkhat ka baning kong hadu ka ban riu kalaja menbau Apolos udan hakoren bau Paul andau lengba ya kita kipang kibasyanang ulawan si Efesus bat ulasyam sangat bat ulasyam ya kibalong senran katkat kabar kaum kumni bat ulakeli ya bat ulakeli ya ki pi la padiang em ya umensim bakhut menba pilanget bat kilaya tu au ngim shim layo sngau wat lada ladan u mensim bakhut khat kabalai anda kum tau la kli yaki ha ka aiti la pen baptis yapi kite kilaya tu ha ka jing baptis u Yohanes khat basau ti upol ula om u Yohanes ula pen baptis da ka jing baptis ka jing kela ka bamut uda ong ha u pat ba bakidai banget ha u tau bansawan hadin jo u kata ha u Jisu anda kilaya sngo te yakani la pen baptis seki ha ka kerteng utra Jisu kat bandriu te enda upol ula lakbu ya laki kti haki o mensim bakhut ulawan haki bat ki laya keren daki telit bat ki laya tu lupa te kila dan baro kumbak hat arngot kirang ba tipini hang ni ngan pensyai fi kani da pilat sapuli hingan pensyai fi nang ni ba upol ule umno ka jayu men ba upala sudah nakoren upol nda ulalet lengba ya kita kipang ki basyanang ulawan si Efesus ti ulawan haka snong Efesus upol bat kumno ulaya kendu ya kita ki balalong senran ma ki balalong senran bat kila anget ru ti upol kuli ya kita ki balanget yong hatu pilayo pediang mo yung mensim bakhut men ba pila anget kuli ya ki wong pilayo pediang mo yung mensim bakhut men ba pila anget ti jayu kiki ong ngimpat jilayo sngoru bat ada dan tapat kaktin jakat ong nuang ngim similayo sngau wat lada dan umensim bakhut kim tip hiru budan mensim bakhut ma ten le no pol hang ni ulak kali biang ki wong hang no la pen baptis fi kila itu yang hakap jing pen baptis Yohanes sisien kila ada pen baptis msha ha Yohanes bat hakap ar pol pen baptis arsin iki wong no wong tu pol ong Yohanes lapan baptis dak jing pen baptis ka jing kala kamut habat anda kila yo sngau lapan baptis yang iki haka kerteng Yesus Kristus haka kerteng utra Yesus ma tenda la ada pendap baptis ki haka kerteng utra Yesus kila ami na ule kumno hat khat ban riu tenda upol labu elaki kti haki bat upol labu ya kti haki udah bu di pola bu ikti umen sim bakhut ulawan haki bat jayu dalawan umen sim bakhut
jayu dalawan mensim khut ndala kila pediang ya mensim khut jayu ki ai gidak bat kila keren da ki telit bat kila tulpa wi tekani kadak ba kila yo pen baptis mensim khut kadai ba kila keren pat da kiwai pat ki telit ma kila keren pat da kiwai pat ki telit tapi kidan ki balangat hakapor jong apostol Paul ka Bible ke tu ngapun lem tan ndai kim shim layok pediang ya kajing pen baptis mensim khu ngila man ong kim shim layok pediang hiru yang mensim khu ti kani ka syai bana ketinjong blai kala ban long ba phila ngai ndai pimpat yo ya pediang yang mensim khu ne pimpat yo ya kajing pen baptis mensim khu bat kidak kadai hang ni ka kran syai ba anda labuk tiu Paul lawan mensim khu bat kilai keren pat da kiwai pat kitelit syuk ngini pensyai syuk nak ketinjong blame dei tang nak tu ya let bat na kikam ki apostol kalnong ka basipau katkhat ka basau pusau ngini pet ni tu ya pet ngan pensyai syuk ka kikam ki apostol kalnong ka basipau katkhat ka basau pusau ter kat bau Petrus udang keren ya kini ki kentin sengap bakat bau Petrus udang keren ya kini ki kentin mensim makhut ulah ha kita baro ki balayo sngau ya kata kentin te ki banaka jingat share ki balanget kat ki balayawan lam bat Petrus kila sngau kendet namar bahaki gentle ru lathe no ya ka jingai mensim makhut namar ketkat ka basau pendio namar kileyo sngau ba kia keren daki telit bat ba kia pen krau ya ublai pi hangni ngani thu pi ka baja yu hne hakani ki kam ki apostol kal nang ba sipau kadai ka jingyo jing penem jong Cornelius bat ka yim Cornelius dai ujiu Cornelius udai gentle mak jayu mencau puak Petrus jutrik ban let jalap syaki jutrik ban let jalap syaki gentle ulet baik tang syaki jiu nama ruji sukres upak syaki jiu tu julet ndrai hangni anda haka kam ki apostol nang baar ki tu jiu ki le pediang mensim khut pinapuli kam ki apostol nang baar ki le keren pat dikiwi pat ki telit ma ti hangni ru layai bah lenong ka ba cipau bahau Paul ulet banyalap hayem Cornelius la alam lang bat kita ki jiu sapuli kan ni nang apa sau la alam lang nak kita ke badai nak jingat share mot ki jiu nama tan ki jiu bisa share miswa ki gentle kum jile tikini ki jiu abaki let lang bo uni u Petrus banyalap hayem Cornelius bahwa Petrus la yalap ya kaktin mensim makhut la yatu bawan ha kini ki gentle ha kini ki yim jong Cornelius banda lawan hap tang mensim khut jayu katkhat ka ba sausan ka ong kumlo ong kiti ki bana ka jingat share ki balanget kat ki balayawan lam bat Petrus kila ngau kendet namar bahaki gentle ru la the no ya ka jingai mensim khut sngap ba sau punriu ka kata ka jingai mensim khut ki ai gidam ko namar ki le ngau bakia kren daki telit bat baki pen krau ya ublai kum te nak ta de hang ta kan baki ta ki jiu kila lengok ki ade plan kini ki gentle ru menta kila yo pediang plan yo ni mensim bakhut namar balai bakiru ki akran daki telit kum bakran mangi kamut entak mut bakini ki jiu ru ha baki yo pediang yo mensim bakhut kadak kalong baki yo pediang yang mensim khut pi kini ki jiu kim ju pediang ni kini ki gentle menchwa tin le kumno bakin pediang baki kini ki jiu bakin pediang ni kini ki gentle ublai ulah pha do mensim khut ha kini ki gentle bat kiru ki akran dak telit batamai de hang ta bawang ba kilas ngo kendet namar bahaki ki gentle ru la the no ya ka jingai mensim khut namar kili osngo kai kila man yo osngo pi kini ru kila yo pediang yo mensim khut plang kumangi namar ngi yo sngau te beki kren di terlit batamai pi kata ka de ka kadak ngalak ban ong no
kumno la ban ong no ba mo lada la ban ong kumni la ban ong lada pilet shanu sekari le sing ile cari Cambodia di ngimla ngi kendu ya ki sak ling ile sak Cambodia ki dur ki long kumni khasi mo hadai da pila le seti pimpat dikenal lada upi kendu uwe balang dur khasi pimpat dikenal dei nom dei khasi tat ndau la keren hi dah ketin khasi ma la keren la itu la khanau la itu tangah sinang fin sayu tekini ki juru kim so pediang ra baki bau blei un penpa hakini ki gentle ru kim so pediang ai bikila ban pediang rei anda kila yo so baki ru keren da ki thlit ki ba na yo kila keren thlit kila pediang musim ku ki sa ki sangat ken pleng blei ru trei pleng kini ti ka ba kham sai su ngin pet kat khat kal nong ka ba khat wei pinapet ya kam ki apostol kal nong ka ba khat wei ka khat ka ba khat san der Petrus open shai ba kajing pensyai kat ka ba khat san to ni puli wong ti kat bang alas dang keren no wong ti kat bang alas dang ban keren umen si bakhu ulaha haki kumju kumbahangi hakaba menengkong ti ngilaken mau ya kajing ong utrai kumnu bau ong uyo anes sisau la pen baptis da ko hanrai an pen baptis sepi da umen sim bakhut lada ublei ti ulai haki ya kaju kajing ai kum habau la ai hangiru menbangi langet hau Jesus Christ uba utrai ngalang uai bangan la banyale persya ublei ti haba kilayo sngaw yakini ki kile snap jar bat kilai pendan buram ni ublei kidaong kum tati haki gentle ru ublei ulai ya kajing kala kabamut syaka jing im pi kamu menukini ki jiu ki persya te menchua ki menget de ba ya ki gentle ru la banyo jing penim tenda Petros ulah pensya su wong kadai ka basisha namar belai kat banginang sedang ya ketin ublei umen sim khu lah baki kumju kumbah ngi hakaba menengkong kumno menengkong kaja kumno kajing baptis men sim khu let ki kam ki apostol kal nong ka baar pin salap tu kai ka baja haba pen baptis kini ki jong Petros satuka kamera ka bahanang mo ki badan ki sispa humut kila keren pat digi wei pat kitli te kumni ulah pensya ya ki iru wong kaju abangi wan lap kini ki gentle ila arab ya kajing ya kakti jong blai ba ulah men sim khut kila kran ni tlit batama kila yo ya kajing pen baptis men sim kum bangi la yo tu wang kumno wang ba kumbang akum ba hakaba menengkong kumbang ngiru ilai kran ya yuti ulai thuru kumbau Yohanes pi repeat biang Petrus ni wang Yohanes mencaru wang ngapen baptis sakom rain sawan dau tawai wan pen baptis ki dau men sim bat kading no kani kaju ukuran pen wong no khat bah riu ti ngalakan mau ya kata kajing ong utrai kumnu baula ong Yohanes sisau la pen baptis tak umri pen baptis fi da umen sim bakhut pen baptis fi da umen sim bakhut ti kani kan kajing syai ba ngakwa ban ong lada pila yo ya kajing pen baptis umen sim bakhut kadak kan long ba pikran da ki pat ki thlit lani fi ke hetu lupa fi pen kraw yo blai ti baleng akran ya dan kam ya kajing pen baptis umen sim bakhut ladam dan ya kajing pen baptis umen sim bakhut finum dan kabor film dan kabor ngimla bat turai ya kam jong ublei ka belong efektif klam kajing pen baptis men sim khoi ngam gani ngam kren aldi rei la ta pilat na ki kam ki apostol kalong baning kong khat bapra Jesus Kristus hui wang tu wang pinyo diam ya kabor dalawan umen sim khoi pinlong kinong pla ha Judea Jerusalem Samaria bahadu ka bakot ka pertai ti nga la jui khaniru habang alek ministry long kidan kibri ke balak dap dah ka ketin jong ublei kidan bahaya ka ketin jong ublei ki klanya ka ketin jong ublei hanrai ladam pat kop hi pat kop hi ka tukabon pat yo hi ka jing pen baptis sumen sim khut ka compare pi bat ka compare ka jing syakri kan long ba andalak pen baptis fi syadu men sim khut ka ketin ka ba pila dan lupa
kan long kum ka umen sim bat ka wat lam pi menta pilak bandan ya ka wat lam andre ya ka bor banra ya ka to ka wat lam pimpak dan tekadan kam ba pindan ya ka bor banra ya ka wat lam kawat lam ka de ka khtin jong blai kawat lam ka bakhamnap ya ka arliam sakti ka de khtin jong blai ti pidan pat ya ka jing pen baptis sumen sim khut pilong ka bor banra ya ka kawat lam pi pol wong tu ra no ya ka wat lam umen sim khut ka balong ka khtin ublai pinat ka shiti chi Ephesus kalau nang ka banri ukran upol ya kata wong tu ra no ne tu ra no ya ka wat lam umen sim ka balong ka khtin jong blai telada pidan ya kawat lam hanrai pimdan ya kabor kumnu pinra ya kawat lam pihak ra ya pihak ra ya bandra ya kawat lam ka kabalong ka ketinjong ubelai pihak bandan kam ya kabor kabor naldi pinumdan hanrai kabor jong u mensim bakhut Baik, hang ni ka dablet syaki Ephesus kalau nang ka bandriu city port syaki Ephesus nang bandriu khat bakhat nyau da pulih hi wang tu simru ya ka jing dakhli ka jing peniem bat ka wat lam u mensim ka balong ka ktien u blai kan ka wat lam u mensim ti u blai u la ngi banra ya ka wat lam bat ka bor jong mensim lada pisukran ya ka khtin jong blai da ka jing start theology anong fi kan long terkham fi kan long tangkum bau pol wong pialap ya ka dak klem mensim fi ka dak penyap kala ban penyap man kan ka dak pila ban penjob ni ai no pila ban penrem ni ai no hanrei andala wan sisa sa ka jing pen kala ka bumut kawan pendap la ni ke ai kalau terkham tu ka wat lam kala ban penyap ban rei andala wan mensim khut pat la pen baptis fi du mensim khut pindai alap ya kan ka khtin jong ublai kamlong terkhang syu kala long kumno ka kala ya wonder kan yang tak kala awang dau mensim bat ha jing sisa pi wong uji habu uji skres wong ya tu nang samaria wong ublai wiat ya kita gi mamani ha mensim bat ha jing sisa ndai tang ha jing sisa rei ha mensim bat ha jing sisa pi mensim uyat lang ba jing sisa ti ka jing sisa ka di bandan mensim dan bahkan long efektif ukuran yang nang samaria let puli nak gospel you honest kalau nang ka basau salat idal dia pin puli tu wang ublai wa kita gi mamani ha mensim ka jing sisa ti pi mani ne am you ublai ha jing sisa pi duai ne am ha mensim pi dan kam balai ka jing pen baptis mensim pol wang ba tang ni duai ha mensim dengan duai ha mensim ko pat klik ngim sngok thu ngi duai you rei ha jing mayan ngi duai shu blai bat kata ka jing duai ha ki klik ka yarap ru bantai you bri te kum no pin tai ki wai la da pin pat tai shoy la di dan kam ma ni ba pin tai shwa ya la di bantai si ki wai te ka jing duai klik ka dai ka jing duai ka ba jing duai ha mensim ba jing duai ha mensim ka dai ka bantai ya di bat upol ukuran susun ba ka jing duai ha mensim ni ka jing duai klik ru ka dai kata ka jing duai ka mus ho sifit ni kata ka jing duai ka jingat ka bakrau tam pindah pek na ka kitab Judah fin salam wong praying in the most holy faith nani tu duai no ha kata ka jing duai ka bayu ka jing duai ka ba ka jingat ka bakrau tam ti to ni puli na Judah kalau nang ka bar phau fen wong kum ni wong hanrei ma pi ko hab ba yet ha ba pi atai ya la di ha ka jingat ka ba khut tam jampi da ka ba ya duai ha umen sim ba khut pi pol ha nang koren ru kalau nang ka ba shti nang koren nang ba nikong o ka ba nikong koren nang ba khat sao khat ka ba nikong haduk basau pin sapet tu ukuran sepang kata ka jingkran pat bagi wei thlit ba uta utayal di uta ba kran ka thlit utayal di hang ni ru repeat hi repeat hang ni shiti hang ni Judah arpol nang ukuran ya kaju hi handai wong handai ma pi ko hab ba it ha ba pi atay ya la di ha ka jingat bat kran ba ka jingat tai
ka bakhut tam ka jingat ka bakhut tam the most holy faith da ka baya duai ha umen sim bakhut tipinya duai ha umen sim bakhut maka duai da kitlit speaking in tongues ne praying in tongues kani ka ong ti kadan kambah na marbalai ngaru yal dia nga practice nang pingan dalet sya ka jingtrai nga dalet nang ni nganya kali kumno ngam duai tlit nganya kali ni ngalet tang ka simpor sau pesan binet ne tentang da blok ru sikentar simpor ti ngale no apa por banduai pat diki pat kitli bat na katai sisa kani kadan sisa kabor ngalak ban ong fi om tang ba ngasih tu fi ya ka teori re ka praktis kani ka jing duai tli ka aibor sisa yubri ti tentang pi mlak ban duai su diki kintin pi repeat repeat kiju drain la duai da umen sim khut blai pi duai ka jing mayan pi duai ka ta jingat ka bakra ta ka ta jingat ka ra ya fi bat kandan ka ikhtiar ka bor haba pilek ban be ksut tu pi dai isha ka ikhtiar ka bor utu men sim baman haba kan diki klip kulumar bat tentang uhapan mi pa o kadan ka bor sisa ka jing duai tli bat kadan ka bor sya bat katai api bat katai ki wairu kadang syah ba pikiran yang inu kalau powerful na pi namar balai kamdai su bang ikran nal ding ikran da kai ka bau mensim khut la pensat buat ba apa hikai ya kan ka ketin jong ublairu kan long powerful syah kam long su ba pisu hikai theology tang ban pensok tanat hibri balai pi dan kam balai kan ni mensim khut ya lang bat ka ketin na balai ya lang pinalet naka no pol sika city sigi moti ab kabar ka city upol sio timothy mo second timothy ni r timothy lai khan riu ni pet lai khan riu uang gumna uang ka jing tho baro kalong kabala persat mensim da ublai pi kani ka jing sisa kani ka ktin jong blai ka jing tho baro nadu kitab Genesis hadu jing penpal kalong kabala persat mensim da ublai pi ti ubriu baken jado on pi unumla wan puli kani ka ktin jong ublai u habdan shwayo mensim khu jong blai bakan shan pol kuran ta wong ubriu baken jado umla ban snothu yaki ba kenjam sim handai tang da umen sim bakhut tingi dan kam ya umen sim bakhut ban pensyai kani ka tin jong blai mungin puli dan kam ya ka jing baptismen sim pensyai kani ka tin jong blai won long ka bor namar la kren yang ni habala pen ki da umen sim bakhut ni la persat men sim kidan sau phongot kinam tho ya kani ka tin jong blai hina puli kidan hadu sau phongot nadu kitab Genesis hadu jing penpa kidan sau phongot te la tho da kita kinang tho ru balapan ki da umen sim bakhut tingi dan kam kan ba umen sim bakhut pen pesingi umen sim bakhut bat ngin la ban yo ya kata kabor ban yalap bakan tei bakan ei ban ngin job ya kabor jong kapop ru pi habangi tei yang di klan ka jinglong men sim on pi pilak ban le ya kata kabor jong jingko barai kamu men sim bakhut bat ka tin jong le kumno pi le ya kapop ka jingko barai pindah dua itu pindah penmelian kaklan kan dengan jinglong mensim wat apa piat halti pipet ini khmat ru pet su kinadan ki kentai ki ba riam khla pila isi no to pap mana nomor pila pindap do mensim na khu pidumak no katang jong discuss but kini ki khmat jong ki pet no da jing khmat ka ba khu pi isi no ta pap nomor belai o mensim khu la tray halor kan ka ketin pidan ka bor halor la dia no ya ka ba pinyelek persyak ya pop pidan ka self control jadi pimdan ka jing pen baptis sumen sim khut pilak manan ka ketien jong belai mo rei kami trai lang kami ayulang tentang ka pop jong jing ko barai ru pim lak banyele rei apa pindap do men sim khut pi pendap pi ai duai kitli pi ai duai man la klam daput mo pidap ai men sim pidan no pi recruit ya la dia no am ta ka bor rei pidan no yo so jong umet sim na mari kaya trailang pi ti de na kata kadam ong ba ngidan kam palat ban haskawai kajing krantli kaya rap yang ngiru na marba ngilong tangki beriu ngin duai da ki kentin beriu tentang kamlong perfect andai pindah duai ha umet sim kata kamu solifit kata kajing duai jong pi kalong janai hakmat jong blai na maru beriu sutu pi pim sutu andai pi kren yala di ha kajing mayan
ti kadai kani kan ban equip ya firu ba fin equip ba fin long u syakri jong blai ru kadan kam ya kabor jong men sim khu fi ban equip ho pila kala ka ba mot la sila pen baptis fi hanrai fin equip ya fi ba fin yalap ya kata ka tin jong blai u pol uang ba finan kam fi dan kam ba fin le kumno ba fin yo ya kabor jong umen sim khu snap ngan puli fi naka ka ba ar kinong koren kaba kalnong kabalai fi upol ukuran ni wong ba baka jingyalap jong kiru kamlong shu tangkadak fi dan kibri ki bayalap ya khtin jong blek yalap theology ki yalap na google ki yalap da jing start beriu hanrei upol ni wong ngiyulap ya jing jutang ka batmai da umen sim khu tong ini puli ka ar koren kalnong kabalai ka ong ni sedang pat ban yero yalade bu jedak jekeli nengi dan kam kum kiwei ya ki siti yaro shapi lani napi ma pi pen pilong ka siti jongi ya kabala tho hagi donut jongi ya kabala itu batla puli da kibriu ka ba pausna ba pilong ki siti pres ya kabala 3 minit dangi ya kabala tho om da kasia hanrei da umen sim jong blai sngap ba oba im om haki mau le kenyap hanrei haki donut haki do le kenyap di donut ken wong kumno syuk-syuk kat ka basau wong hanrai ka jingsanya scam kat kaningi dan da ukres sya ublai amna bangi long ki batbet na ladi hi ya ka ban perkhat ya ka ai ka iru kumbana po ladi hi hanrai ka jingbet jongi kalong na ublai sab ka jingkibet nangi ka balong na ublai mot bakin syakri ublai kin kran ya ktin jong ublai kamdai na gibriu kamdai na ladi ka dai na ublai ubalak pentbet khat makan riu wong ubalak pentbet yangi ban long kinong ya lap ka jutang batmai om ki jong kadak sangba om ki jong kadak hanrei ki jong umen sim namar kata kadak ka penyap hanrei uta umen sim open kan nu kata kadak the letter of the word letter of the word lada pisupuli kan ka bible ka tangkar kum kadak mo tangkum ki jing tho tangkum ki siti tangkum dang pikam dan ya ka bod jong men sim khut ka penyap pan ban wong nu hanrei wong yang ni banlong kinong yalap ka jutang ba thamai om ki jong kadak ndrei ki jong umet sim namar kadak ka penyap ndrei tau umet sim penimkan pi dan tang pikiran pi yalap gospel kelam ka bor jong umet sim khut kami jing pensle umet sim khut pilak man penyap pan ban ki bri pingat ya kata pilak ban penduk jing kerman man ki bri pilak ban ya debate ki bri pilak ban wo nia ki bri pindah chat ai kamen sim ki kham em ki du jing kerman man kim em ka jing em ba khot ka nang ra ban pensarong ban ya ki poi man chakapop mon ki bri man pi ki bala ban keren ya ka tin jong bele kum umaina an pi nrai kam dan ai ka jing em usok jong man sim ki la ban keren ya ka greek ki la ban keren ya ka theology nrai namar kim dan yo man sim khot kim dan ya ka sakhi ka jing em ba shisha ka ba em ru ba kinda keren ki weiru kitu giwe gi bayo snow ki sarang lang namar be kitip sibun palat ya kaktin jong belai ki sarang u ki bet ba man ya debate ki bet ban ya hanrai am dan ka jing sya ka penyap pan ban ya ka jing long mensim mungdan ka jing em man on fi mungdan ban ya tailang ban ya ra bau tu bri un san nga itu ipi ya ladir ngalong tam sya bahabala keras sedang ban keren ya kaktin jong belai da ka jing start bri start chol jim ya ladir mlat lut na ka to pop ki wei rum lut shu penbang na yu bat ki shu saram shu rajak am dan bon re andala wan umen sim khut sha dala pensle umen sim khut da ka jing ai jong beleng ada i sha pi ba kini ki badi kiat ki lawan ska jing penem ha bang akran ya khtin jong beleng akran ya kan ka jing sha para bang no ba ki tu ki ba im nu tiru ha bang akran ya khtin jong beleng ki wan sha ka jing kala kamot ka pen im ki ngala bun da ka jing ai jong beleng ba ngakren ya kajing syai pi bat habaki wan sya kajing pendiam kila lut syabat ngong ki dalam ki senran jong Jesus Christ mata kila alet ban yalap pila ban saki nang ni nak YouTube ngalak bu ki jing pen bangapen baptis bawan men sim khut ida pediang syabat mata kila long syapi ki senran hari men syam por banga syakri kelam kan obor sim khut ngam i pi kata kajing saiso mata i tem tai kajing saiso te mengakwa ban itu ipi ba balai dan kami kan ba pin sai sok kan ban syakriya u balai ru kadung long sukti nak bor la dia nak ka bang keren tak kam dei nak bor dia nak bor jong men sim khu ti la da pin pat yo pediang ni ka jing pen baptis men sim khu terang u balai
Trang oblay pin sai ka bor man shakri oblay unsa pen equip ya fi with power and authority. Bat kanum le na ka jing shakri fi. Bat pinum em shu pinya na do man sim mo. Pinya do man sim bat pinya shu ka don ka ha do. Ti na wanta ka buram jong try to yaro try the like but share ya kan ka video oblay shibon.